Perlok perajor barok hatu pi don ke jingkeli lani pi kuat terang bantip syapang ujisu ujisu kani ke kuatar ke don banjubab syapi syanga ujisu lengba ke jingye pulih beniak jengi syapang ke gospel ke jong Markus syapang ujisu Kris ba Markus uthok ya kani ke gospel tikum tangi khot sengbai pi wei pe wei barok banyai budden naduk kalnong ke banangkong haduk kalnong ke bakhaduk. Ngidap dah kejing kemen saisin perlok barok bangin yo ya kalat banya sambiang syapi ya ka kubor lengba kalenong sabat skul ke jongi hakane ka kuatar ke balai but ya unong tho jong kene ka kuatar ke balai la tip kum u Thomas R Shepherd ubala tho ya kene ka sabat skul ke jongi but ngisngo kemen ya kaban pen itu syapi hakane ka klimat ya ki noi simenta jengi hakane kelas sabat skul jengi ya kalenong ke banangkong mangadai forget minot langsiang bat ngidon yiba hamidon karseti ngidon yai yakmen lengdo bat nang tang ngidon ya iba pensyaj bor bare bat haswa bengin sedang ya kenika jinge puli jengi hakenika lenong ke banengkong ngakwa ban khots ngubahai pi wei pe wei baro bangin ya pandemi kle jengi haka jing duai kok pa jingi bahab deng hakenika por shwa bengin sedang ya kenika kelas sab skul ke jengi ngaduai kemat jemi try tu ya rap yengi bat tu ya lamingi do men sem jemi hakenika por kat ba ngi baro sangut ngi simenta hakban sam mi ka khubor lamba ka sabat skul hakani kelong ka banangkong kurkhu ngi baro bad ki perlo ki jongi yalam ngi man sim jami atrai hakateng jisu ngadwai amen kalanong ka banangkong ka kren syapang ka jing sedang jong ka gospel ngakwa ban bu ka jingkli ya kini ki perlo ki bayadon lang bat nga hakani ka por ka ka jingmut jong ka gospel ke jing sngeu ke jonga gospel de kata khubor babha bau jisu lawan long kumu breu wadul syayap na kamenta jing iwe padon map don sai ki pop ki jongi amen khublai shibon kata kadai ka khubor ke babha bau jisu wan ban pen im yangi wal angi long ki bapop bat kadon kata ka khubor babha yangi wei pe wei ki no pop ngin yo ka jing pen im da ka bangi ngej ha ka kerteng ke jong jisu Kris bat bangin le ya ka ba hukum yang bangin bot te bat menu kanika gospel kelas dang ladangi puli kamnia ya ka bible pinsyam ha ka city ka banangkong katkum u Petros kalnong ka ba nangkong khot ka ba khat khandai bat ka ba arpeu ka bible ka krensha yangi hane ya ka jing sedang jong ka gospel de nadu kipor kiba ublei ushu haswa ba ublei unthau ya kene ke perthai kaktin jong blai ke ong kumne henry da ka snam ba kordor kum ke jong ukhon lang brot ba khlem pop bat ba khlem thop ria ke jong Kris ken ya ublathmu lepa nadu bampat seng no rim ya ka perthai henry lapan pau ya u ha kine ki ya ki ba khaddo na ka benta jong phi ka bible ka yathu yangi hangne ba hagat khot ka ba arpheu ka yathu ingi ya u Jesus Kris lathmu lepa nadu shwa ba on seng no rim ya kane ka perthai kamur ka gospel kaladon nadu shwaban seng no rim ya ka perthai lada jia ba ki briu ki lepop la jia ba ki jingthau ki ba bleu la thau ki lepop u Jesus Kris ula kloi ban yap na kamta jengi kata kadai ka khubor babha ban pen im ngi ki nopop te ya ka jinghap jong briu ngitip nadu ka Genesis kolong ga balai bat kumta la kular ya ka jingwan jong tau sembai jong ka briu ha ka Genesis kolong ga balai khot ka ba khatsan kumta terter niyo iya ka jing up jong ki briu jong blai da ki spa snem ki babon ya ka jingwan long briu jong jisu sya perthai bat ngiyo i sisa bala pendep ya kata ka ya kat kum Galatia long basau kat khot ka basau ba ya jisu la kha na ka briu bat kumta u jisu ula pendep ya kata ka gospel te ka kat khot kan mau kat splendid jengi la sim na ka gospel Markus kalong ka ba nangkong kat ka ba khat sau bat khat san ka ong kumne ti hadin bala bendi ya u Yohanes u Jisu lawan sa Galilea udia lap ya ka gospel ublai uda ong ru la pendep ya ka ya bat ka hima ublai kelajan tu pin kala ka bamut bat tu ngej ru ya ka gospel kane ka ka gospel ka ba ublai ukwa ban
khot ya ki nong pop bakin ngai ya kata gospel batkin yo ya ka jing im bom jikut ti menta hang ne nge kwa bangin ya plej jingmut khendiat chapang unei unong tho ya ka ne ka gospel ka jong Marcos larangi puli ya ka ne ka gospel Marcos ngim sim lalap ya ka kerteng jong unei unong tho hang ne Henry la shuai ya ka kum Marcos ti habangi pule ya ka Bible hi bat ngi pule ya ki wai ki jing tho ngi shamba ki nong tho ki jupin itho eladi nadu ka basdang jong ka wai pa ka wai ka kitab lani ka shithi lani ka gospel but hang ni Marcos kan ka kerteng Marcos kam shim ladon langi pule hang ni larangi pe ya kan ka jing tho jong kan ha kan ka gospel til larangi pe kum ki wai ki nong tho kum Yohanes wenek pedang ki senran ki ba i jong Jisu kum balap tho ha kal nong arphwe Yohanes ka khot ka ba arpho sao but nyu i ba ki ni ki nong tho gospel ki don kata ka jing ya dei bat ki wai pat ki apostol bat ka jing shimenta jing ki hakam yalap ka gospel bani sam ki tin ga jong blai sha ki wai pat but kum bang yu i ya ka nuksa jong ka gospel Lukas ka jing dei bat upol ba u don benta bat Lukas bat upol pipuli kolosai ar kalnong ka ba sao khot ka ba khat sao bat ki wedi ki jing tho bat nyu i bat ya ka jing dei jong uni Marcos unong tho ka gospel ha ka sithi ka ba nungkong Petros kalong ba san gar khot ka ba khat lai ti wala da ya uni unong tho jong ka gospel Marcos shim la shem ka kerteng ju ha ka gospel la ni ha ka kitab ka ba nungkong ni shem ba ya uni Marcos labu ya ka kerteng ju kum uta Yohanes Marcos la da pipule ha ka sithi ke kam ki apostol kalong ka ba khat lai ka khot ka ba ar ka ba san bat kumba ngisem nungkong Petrus kalong ka ba san bat ka ba khat lai te ngine pe ha ka sngin nungkong chapang unei unong tho ekane ka gospel kum uta missionary ubam larkam ha kanu kurkom ba unei unong tho ekane ka gospel udai uta missionary ubam larkam ngisem nungkong hang ne larangi puli na ki kam ki apostol kalong ka ba khat ar khot ka ba khat ar ngisem chapang une Marcos ha ka yeng ka jong u bat ka kemi ka jong u ha ka ba apostol Paul ha ka to kalong ka ba khat ar jong ki kam ki apostol ba ula sha set bendi bat la pelaj ya apostol Petrus na ka tu ka bendi bat ula wan sha ka yeng jong ka Mary bat ka kemi jong uni Yohanes Marcos kadai kata ka Mary bangi syam bakan ni kalong jing kadai kalong jing ka ba i yo blai kadai ka kalong jing ka ba riu blai ba ya ka ni ka jingjia ha ki kam ki apostol khat ar kalong kalajia kum ha ka por kum ha ka ba siteng jong ka tu ka Sao Peu hadinu Chris usnem Sao Peu hadinu Chris balapin itu hang ni ha kalong ka ba khat ar ya kani ka kerteng jong ka kemi ka jong u bat ya ka kerteng jong uni unong tho kum u Yohanes Marcos bat nang tangi syam susu syapang une Yohanes Marcos larangi pulih haki kam ki apostol kalong ka ba khat lai ko abing ni pulih ger khot ka ba sao san bat hadu ka ba khat bat ka ba khat khat lai kam ki apostol kalong ka ba khat lai khot ka ba sao san bat ka ba khat lai ka tin jom lai ka ong kum nei kiti haba lapha no yakida uman sem khot kila lej her sha silukia banang ta kila ya lej da ka leng shak kai pros timan ba kila don has salamis kila ya lap ya ka tinu blai hagi synagog ki jiu ti kila don ru Yohanes kum unong ya rap jongki hak khot ba khat lai ka ong ti upol bat kilok jong u kila ya mi no da ka leng na Paphos bat kila poi sha perga hapam pilia Yohanes ti haba ulia klat naki ulalek pai pat sha Jerusalem kani kadai ka jingyai lenti jong ki apostol jong Chris kum ki missionary banlek yalap ika gospel sha ki wei pat ki jaka jong ki gentil bat kila lej ru sha ki synagogue jong ki jiu
bat habang yo I hang ni haba kila lech sha dakaling nang ni na pampos kila poi hang ni ha perga kabadon ha pampilia ngi I hang ni ba uni Yohanes Marcos ubaki ong ulay khlat lok no nakiniki missionary na kijong Paul bat kiniki ba ya don lang hani bat Barnabas te ka daw jong ka jing khlat lok jong hani kala bandai na ka daw jong ka jing bat ka jing ya kendo ha ka tu ka jing yai lenti jong ka jing im kum ki missionary namar ba ki briu kim sngotanat ha ka tu por ba ki jiu bat ki wei ki briu ki isi bat kim sngotanat ban sngap ya kata ka kerteng ka jong Jesus Christ ban yo I hang ni ya ka jing ya per jumut no jong uni Marcos hapdeng jong kiniki ki apostol ki jong Jesus Christ kiniki missionary ki ban let yalap ya ka gospel but katkum ka jing tho jong ka elen juwat ha ka ki kam ki apostol ka sla ka basis pan rup khandai ka ong hani ba ya Marcos la pendap da ka jing ting bat ka jing ru jing kermen la penlong telot ye ha ka jing tmu ban ya lade da ka do not baro sya ka kam jong utrai ubam jumlen ha ki jing uladru mensem da ki jing ting bat ki jing jong kata kalenti kadai ka jing bat ka jing ya kendo jeng ki ha kata ka jing ya lenti jong ka jing im kum ki missionary ka bala penduk jing kermen yu bat ula lej phai no sya Jerusalem ula lej phai no sya la yeng bat kumta umla syu ban ya peteng ban don rengkat bat ki ha kata ka jing ya lap ye ka gospel te ha ka jing ya lenti jing kum ki bri ku jong blai kum ki missionary kum ki Kristan ha ki sngi ki ba khadu lani ha ki por ki ba menshwa ki bri jong blai ki kendu ki jing ki bri jong blai kim don tang ha pedeng ka jing suk hari dei ha pedeng jong ki jing bat ki jing ele bat ki jing jar u blai undon kat bat ki bri ku jong bat hatu ka jing nget jong phi jonga kan khnyo hatu ngin phai den hatu ngin ya khlat no na kita ki bri ku jong blai hatu ngin sange no ban ya lap ka gospel lani ngin kan randin no ha ba ki jing ki wan ha ka jing im ka jongi ting yu I hang ni ya ka jing kan randin no jong uni Marcos uni Yohanes Marcos ublatho ya ka gospel Marcos syapang Jesus Christ te hapring ki jing ko ki parlo ki banget ki prajor ba ngin ya syakri ya oblai nga kwa ban kan tui phi yai tur syakmat bar oblai undon rengkat bat phi te ha ka por ngin phai ha ka sngi ka bot ha ka sngi ka baar ngidon ya I ba hamidon ban yasam bat ngi ka kata kalat ka ba dang don ya ne nong tho ya ka gospel Yohanes Marcos Kule shibon pastor Hakani ka sngi ka baar hane ka kren shpang kalat sa shisien hane kal ai ngi kani ka khot kemawan pule na hikam khatsan na hikam ki apostol kal lang ka ba khatsan ka hat ka ba life rio bat hadu life khandai ladingi pule kan ngi I ba ngi I hane ya ka jing ya khat lok na ojong Paul bat Barnabas bat hane ka dan ka jingkeli asli ka jingkeli hane ka dan ka ong kawai kadai balai ba Paul ukentai ya Yohanes Marcos bat kawai balai ba Barnabas ailat ya sashisin balai ba Paul ukentai ya Yohanes Marcos hanila dap hi phai banga sha ki kam ki apostol kan lang ka ba lai hor ba lai hanai ka pen I ba haba Paul bat ki lok jong kita ki missionary haba ki lapoi ha Pampilia ngi I ba hanai ba Yohanes Marcos ulai khat na bat ki bat ulai phai pat sha Jerusalem tiada pi phai bat ma sha ka lenong ka ba khatsan ka hot ka ba lai pra ngi I hanai Paul ong ba Henry Paul ong hangi I ba Paul ong sangudai ban shimlok lem ya Yohanes Marcos ubala kindia no naki na Pampilia ba ubom shim la lem bat ki shakata kam hangning I kumba I pastor la dep kren mena namar lese kajing pet ka jong Yohanes lese kadi namar ba ka missionary kalong ka ba kamlong ka ba sok hakitu ki por ki ba min hakitu ki por min shwa ngi I ba shiboda kajing
jenjar ke ba kini kendo nama haba kilet na kawe kaca kasha kawe pat ngi I hane lar phi phai panga shaki ar koren kalong haba khalai khot khaba ar phulai hado ar phra ngi I hane yajing ke ba opol yasham kom ta missionary haba ulej banya sam ya ka tin ga jong blai uy kendo shibun gi jing but hane ka ong ba nomor ba opol ashania hagi para ba tre missionary banyarap banya tenrong lem ya ki jing na ka benta ka kam ka babaha bat ka ba khia ha ka jing I jong u uta uba ino cendat kloy ya kam long uba dai hok ban yo ya kam ha ka kin hun kum ki missionary ban le percha ya ka bor jong baman hang ni de hang ni bangi I ba upol sham kwa shu ya u Yohanes Marcos ba un don lem ha ka kin hun missionary kum tangi I ba u Barnabas ula jit ya u Yohanes Marcos bar ngi I ba Paul ula jit ya u Silas bar kilai khatlok no na kata jaka bar kacing kali ka ar balai ba u Barnabas u Elat ya u Saisian ya kan ngim shim don kata kam ai kata ka cing jubab ka ba shai hene ka we ka ba ngash ko banya sam phi kalong balada phi phai ba ngasha kolosai kalong ka ba saur khat ka ba shpeu ngini I ngai ba u Barnabas bat u Yohanes Marcos kinang tan kata ka jingi dai persa kinang kata ka jingi dai le se dai kane te baginya khamsha ngini ka baginya khamsha prang ka ba sngotanat kalong ba lada pinpule ki to git khat ki ba dan ha to ka lenong hi na ki kolosai kalong ka saur khat ka ba shpeu na ki atom thi saur khat wei philaman arpu saur bat nikong patra san khalai ngi I hangne ya kacing kala ka ba kraw ka ba u Yohanes Marcos u long haba u Barnabas u ai u kalat sa sien ya kalat sa sien ban don lang ha ta kin hun missionary ka ba skau tanat kalong ba ngi I kacing kala ka ba kraw bat kacing dan dor ka jong u Marcos hakane bat kum joru ngi I hne ba u Paul ula nyawi u kum wei na kita kin hun na kita kilong try ki para non try jong u na kita ki para non try ki jong u ha kita kin hun missionary but kawai ru hani ka peti ka baka paush ka baka ong baka paushai ba u Marcos hadin jong ga jing bom larkam jong u pen ban ula kieu bat ula le bha ngi I bha ka paning kong chim long ba larkam ula no stang lenti kata ga jing ya ban ya sa me ka gospel shakiwe ki breu ha jing tieng ga jong u ula no hande haba ula ai padi u kalat sa sien pan ngi I ba ula kieu bat ula le bha ya kam ga jong blai te shobangan penkut ngakwa ngadon kani kajing kali ka bala don hani ha ka lenong hi ka bang kwa ingi banginya cubab halde hi shmet kajing kali ka ong perkhat ya ka por ha ka ba ma phi ni upalok phim larkam bala ai lat biang sa sien kumno kata kajing yasham kan pen kelaya phi bat kito ki bayrap ya phi kumno ka pen bha ya kajing shakri jong phi shakiwei amen Amen. Bless you ba hame ka jing sam jong phi snutnat ya ka jing bam ino jong u Barnabas ya u Yohanes Marcos hapdeng ka jing ting hapdeng ka jing do jing kermen ban let ya lap ka gospel ban long missionary ngai phila long missionary bat phi kendo ki jing ha ka mission field bat kumjo ki jing ki wan ha barok kiliang jong ka jing let missionary but ngisngau tenat ka basngau tenat kalong ba ngiu I ba kadon ka jing dai kenja ba haying mo u nong tho ya kan ni ka sithi chi kolosai u Paul hi ba u yathu ba u Barnabas u dai persa ya u Marcos te ngiu I hani ba u Barnabas u don kata ka jing ngau khia ka jing ngau kit khle ban kumno ban walambiang ya ni ubriu blado jingkermen ban yarap yu ban don kata ka mensim missionary u ban penkiu yu ha ka jinglong mensim ju ban long unong yesim mentah ka kam yalap ka tin ga jong blai kidon ki kimi ki pa kidon ki no hikai kidon ki pastor ki ba wan I mensim ya pianga habangila do jingkermen lesi pisngau ba pilakut lat phim long chu kita ki ba
kibalarkam henry kadon kalat ye pi habangi pai shakibriu ki jong blai kila bandon ki ba aiman sim ye pi bat inga bangin long kibriu ba kadon kata ka second chance kata ka lat yang isa sisin pat namaru blai urang pli ka lat ingi we uap Paul ula bandon ki jing duna ko mubreu haka jing i ka banang kong ka jing kenduk banang kong ula senguduk jing kermen ban sim ban khot biang yau niu ubreu henry nyu i ba Barnabas simla ino ya Yohanes Marcos nakmta ban long uwei naki para khot ban le alap ika gospel te kumle shibon sa sen yak tu ka jing jubab bat jing sam mentangi poi hagasngi ka balai sepang unong ra khubor ka hagasngi ka balai ngidon ya iya kemen ban ya samingi ya thu ingi sepang unong ra khubor hakne ka asngi ka balai kat kum ka gospel Marcos kalnong ka banengkong iwei hado pra ka kren bat ka theu yanu yoni unong ra khubor kumle shibon ngi i hakne ka singi ka balai ka badai unong ra khubor bat ka kren kumle ka bangila ban siam na Marcos ka gospel Marcos kalnong ka banengkong ka khor ka banengkong hado pra tingi hangne ngine phai ngine ngan kwa bane panchai pat chwa unong ra khubor ngi hakne ka por ngi don ke mobile phone ngi share text ngi share phone ngi la ban pentip khubor nang ne shawe jaka ngi la ban kol ki pret ngoi ka jaka shakawi ka jaka na ka shnang shakawi ka shnang nde ki por ki bamen chua ngi hapha de ka tin shubu na ka wi shnang shakawi shnang rangi pha ngi kam shubu da yap ki bahayeng chingi ki sa shakawi shnang ngi shulet pha ngi shulet thi de bru bang ngi khode ki ngi thu ka khubor de ngi iro hak tin ka jong ublei udon ni kinong ra khobor ki jong u nadu kapor ka ba ubri ula hap hadu ka testament ka pathamai rem tang ni pech ya nong ra khobor ka gospel ka jong Marcos ka ba ngiu i hak ne ka gospel Marcos ka nong ka ban ka di khor ban ko hadu ka pra hadu ka ba pra ngiu i ba lai ngut ki bru ki ba don kam ha ngi ngiu i nang ko ngiu i yo Jesus Christ ya ublei but ru ya Yohanes ubadai unong ra khobor haswa jong Jesus Christ tengu i nadu ba ubreu la ha pakapop ublei umla shu ban kren yangi markmat kombau kren ya Adam takada upha yo nong ya thu lupa la ne ya unong ra khobor ba un pentip yangi ya ke ka ban ja sha khamat ne ya ke ka ba ngi dei ban le tengi ne ublei upha ya Yohanes ba unyalap ya taka gospel ban ya thu ya ka ban kre ta kalti ban preng Jesus Christ ban plai ki pop ki jongki ba kin la ban kala ka bamut tingi iru haka testament ka barim ka bangila ban siam na Exodus ngko ban pulena Exodus kalnong ka ba ar pulai ka dekhot ka ba ar pheu hakmi nga pha yo angel hasua jongme ban sumaria me hlanti ban wala me syakata ka jaka ya ka ba ngalakre ngi hangne aga jing ya lenti ka jong Moses bat ki khun Israel uble la pha to nong ra khobor yaki ba sha chua jong ki uble la pha ki ba un sumare ki hakal ti jong ki banola me ki sha ka jaka ka ba khampha bat ba kin light na kin ki jama ki jama ka jing ya lenti ki jong ki tu i nong ra khobor hangne jong uble ye khun ki jong ye ki khun Israel te ngiu iru na Isaiah nong ka sau pho ka khor balai ong ka tin jong uta ba perta to pen kre phi hakari khlau ya kang ti utrai to pen be hakari kanja ya kang ti ba ya uble jongi tu i mle upha ya kinong lam ktin na kinong ya kinong ra khobor na kapor sa kapor na ka pateng sa ka pateng teng ya phai na malaki ru nong ka ba lai ki khor ka ba wei ka ong hakmi nga pha ya la unong lam ktin bar un kre ya kang ti hasua jonga but utrai ba phia wat but unwan kandit chala yeng wat utau angel ka jutang hau ba philai sungba hakmi unwan ong utrai ki pai ting i obleh upha ya kinong yalam ktin la nei kinong yo nong ra khobor bonu thu yangi ya ke ka ban saja ya ke bangi dei ban le ba bangila ban pentip yangi ki bru ya ka bangi dei ban le tingi ru hne Yohanes ula jalap chua ka gospel ba kin kre ka kanti ba kin prang yo Jesus Christ ba kin kala ka bamut ba kin
yo kata kejing penbaptis dah ke umbat ndala wan Yesus Kristus kin yo penbaptis kin yo da umsim bakuj tengok ka pun pule kalnong ka ba ka Markus kalnong ka bawe ke khot ka basa ko bong u yo anis ula penbaptis hak riklau bat ulelap ya kajing penbaptis kajing kala ka bumut ya kan mapi ke bop tingi u yo anis ulai thu lup sha kajing wan kajing Yesus hak sha bu Yesus un yalap u yo anis ula sim lupa he kane kalenti ba un yalap ba un krek ya kan ti ka jon Yesus Kristus barkum juru ngan pulen lan ka ba kan dekat ka ba pra ka ba ong ngasisya ngala penbaptis sepi da ka hendrai uta un penbaptis sepi da sem makuj tingi kajing lam nanti ka jong u yo anis namta ka jong Yesus ba u yo anis un penbaptis singi ya ngi da ka hendrai u Yesus Kristus un penbaptis singi da sem makuj tingi kane ka jingrak nong rak khobor hangi ba bangin yo bentip lupa ya ke ka banja ba ke ba ngide ban le Kublai shibon ya kemen ya katuga jubab hagane ka sngi nyu i ya ka jinga tulpa ka ba le tulpa da ki ba bon spa snem men shwa ban kha yo Jesus Christ ko mengu ina do Exodus ar phulai le nong nyu i ya ka jing kran jong play un pha yo angel ju ha shwa jing ko Israel bat nang ta nyu i ha yonis klong ka ba saupheur khot ka ba lai ya ka jing pha jong play yo taw nong ra khubor un wan ban pen kre haswa ka jing wan jong Jesus Christ bat ngitip ya ka ni ka jing tulpa la pendep ya ka lengba uyanis ulia lap ika gospel hari klau ulia lap ika jing kelak bamut ya ka jing penbaptis bangi i hane ba uni unong rak khubor jong ublai udai uyanis yo bangi semru hamalaki lai kalnong khot ka banengkong te uyanis udai ma u taw nong rak khubor ubaya lap syaphangu Jisu bat uyanis ukam yaladi uang ba ngam sngulong uba bidor wat ban ra ye kita ka yegi juti yegi sa juti jong Jesus Christ ro namar ba u Jisu ureu khon jong bleu ba hok ureu utaw nong pen im jong ka parthai teng yo i hang ni ye ka jingkhot ya uyanis ngotho ye ta ka mission ge jingkhot jong ublei ye u hatu mapi mangangis ngotho ni em ye ka kam ka ba bleu khot ingi kum kinong bot jong Jisu kini singi ka ba khado uyanis ulalong nong ra khubor jong Jisu bleu khot yengi ru bang long ki nong ra khubor jong u hakini kisingi ke bakhado yangi la ai ke khubor jong ki lai angel ban yalap ke gospel ban long kita ki nongra khubor se ke perthai shwa ka jingwan pat jong Jisu shwa bo Jisu sedang ke kam le yalap lapan khre ye lenti jong trai da u yonis ya ke jing penbaptis ya ke jing kala pamut shwa ka jingwan pat jong Jisu Christ u ai ye phianga ya ka khubor ka ba kerpang bat ka ba tlem ban yalap se ke perthai ban long mangi kita ki nora khubor ke jong play ha kini kisingi ke bakhado ting sing komen ba une u nong tho e ka ne ka gospel Yohanes Marcos ubam sem lalong ubalarkam te mentang i ya ka jing sngo thu jung u ya kata ka gospel ka jung Jesus Christ te ngi sngo komen shibon ya ka ne ka jing khot jung blay u kumba u khot ye u blay khot yangi ro i wei pe wei te mentang i poi ha ka sngi ka bot Syapang ka jing penbaptis ya u Jesu ngakwa ban bu ka jing kli ba pensha ikne ka por syapang ka ne ka jing penbaptis jong u Jesu balai kalong ka ba don kam ya u Jesu bat yangi ka ne ka jing penbaptis hadu kanu kalong ka ba don kam yangi kibreu bat ya u Jesu ka ne ka jing penbaptis ai ku bless bon pastor ki jing kli kijing pembaptis kalau kepada kam sisai nga supej igane kijing hagadi sendiri kijing pembaptis kalau kum ka jinge thok song kurim pan i ba philadon ke jinge de bat ukris te kijing pembaptis kalau ka hukum ka bauji da Jisu hi ulakren syai bha dari ngipet yang Matius arafra kalau kandai arpeu wong tohikai ki baki sumar iki bang hukum ipi lada ki nge de pembaptis yeki akratem kupa kuan baru mensem khoi lan ngi pe hau gi lokas kalau nong ka ba khandriu ka khot ka ba khandriu te utaw bange bat yo pembaptis on penim handre yo taw bam nge on penrem ka pen i ba ka jing pembaptis kalong ka badon kam shisha tengin ye pe ya syapang ki jing pembaptis ke jong Jisu ini pe na Marcos kalau nong ka banengkong khat ka bakhandai adok ka bakhatwe ngi syam
ka kene haden ba Jisu ula biang bhaga la dapura bhaga rata haden kata ula penbaptis ya udu Yohanes hakal nong ka bishipeo ka yetho ingi te kumne ro haba ula kiu no na ka ulio i bala play ki beneng bat sem uhiar ha ukum ka paro haden bala penbaptis ya Jisu do Yohanes sem ulawan hiar na beneng bat won syong sa ha kene ka dan kamingi teng bangi ngilek bom sunyau ki jim baptis namar ki bru ki kensting bha ki ong bamron kam syok ki jim baptis ka hakal keni kala nong ka baneng kong dekhat ka phra ka tho ingi ba de baptis ingi ko ba da sem kumta ngi de bar sunyau tho ba ka no kalong bron kam ban baptis yengi namar ka ktin jong ble ka tho lada no pediang bo Jisu long kuris de ban pembaptis yu ta sakawe ka ngisiam ba naka no Yohanes kala nong ka bal lai de khat ka basan ka gospel u Jisu ukren lamdak hapat yo bru naka bat naw man sem unom yo ya ka hima ka jong ble ine page kendian ngan pule kendian nagi kam ki apostol kala nong ka bakhat khandai de khat ka ba ar hadok ka benriu baduji ubad ulakali ki Philip diang ne em yo man sem bkhoi man ba philange bat kiliet ho ha em ngim syam la yos ngeo wala dala don ne em man sem bkhoi onda kum ta ula kli ki ha e te labun baptis yepi kite kiliet ho ha kijing baptis Yohanes te Paul ula ong Yohanes pun baptis te kijing baptis kijing kelak bamun uda ong ha upat ba baki deban nge ha ta ban sawan haden jong kata ha Jisu onda kiliyok sngiu te kene labun baptis yeki ha kerteng Jisu te onda Paul labo ila kiti yeki sem bkhoi ulwana haki teng nangi shim ki jing baptis de ko ngi kier no pan na ki jing baptis ki jong sem bkhoi kumta ngi de ban pun baptis ingi rengkat go rengkat sem bkhoi kamut ke jing baptis ke de kum ke jing khapat yo benriu namar ngi deban yap hakapom ngi deban impat kum jing thau ba thamai ngi deban no ki jing long barim ki jing baptis ka shim kum ka jing sha yap ki jing Jisu le ki ding na man mau Jisu ula sha yap har ni na ukit igi pop jongi pada ding jing yap ki jong ula long ubak khoi bang klem thok bre non pop show ta yengi hak jing baptis ingi masuk pengamingi ha ko kamut kum ke jing yap bangila no iki pom haden kata lapun mi na kamut ba yengi lapun kapan ka phi crunch phang ka jing baptis jong sem bkhoi ne hakan ur kom phila ban batai yengi ya ka jing baptis da sem bkhoi ke jing baptis da sem bkhoi ke jing baptis da ko kalong kum kadak lani kum kasakhi bangila pediang yo Jisu namar babaro ki bru ki bru baro ki ngej bau Jisu long tau ublei bat kum tangi dan balai mi dan kam ki jing baptis yo sem bkhoi ngine pe hak jing im gijangi kadon kamet bat kadon kamen sem namar ke jing baptis si go teng kalong tangi kamet kade ye kamen sem hi namar ngi ye kamen sem gijangi ro kalong kabayam kumta deban khapat ye kamen sem gijangi ro kumta ke jing sngaw thok gijanga kade kata kumle shibon ba pensat ya kam ni ka jing batai ka jong phi chapang ka ni ka jing baptis ka jong Jisu Christ yo i ba Jisu udai uba klem pop henry Jisu shim ya ka jing baptis hagerta ka ba lai pho snem pipule ha Lukas kalong balai khot ka ba arphulai ka itho ingi chapang ka jing baptis yo Jisu hagerta ka ba kum ba lai pho snem ba Jisu ula rang ba bha te kani ka dei kat kum ka culture lani ka dustur jang ki jiu ba ki briu ki khen ya uriu rang ba de ba ki priang haka imlang salang jong ki ban long kum uwei na kita ki bala ban kit ya kakam te kadena do karta ka ba life heu bat uji suru hakata karta ba ki briu kinam khenchu ukumu khna bat kinam pe po shu ya kata ka jinglong renyang te uji su ha kata karta kabla biang pha usim ya ka jing baptis hanrei uji su ulong uba klempop tilara uji su uba klempop usim ya ka jing baptis kanu tam mangi kin nong pop kanmar ka jing baptis ka dai ya ka jing kala bamut la pipuli shu ha ki rom ngolong ban reu
kat khot na do ka banangkong do ban riu ka batai su ingi ya ka jing pan baptis bau pol tho ka de chapang ka theo phar chi phang ka jing yap Chris na ta phang ka jing tep ba phang ka jing mi par ka jong Jisu te ka jing baptis ka long ka badon kam chi sha do kata ban ngi I ba yo Jisu la pandap na man sem ba khoj ha ka sngi bala pan baptis yu ka dei ha ka ane ka sngi bala pan baptis yu Jisu ba man sem ba khoj lawan her ha ka dur jang ka paro bat ka Bible ka itu ingi hadin ka tu pat le alam ya u Jisu sha ka riklau ha ka bor jong man sem ba khoj ba Jisu ula ban ya le I jing pan shoy jong soy tan ha do sau phau sngi bat sau phau met te kum ta yangi ro lada yangi la pan baptis na ka ba rengkat man sem ba khoj ba ka jing jangi pan thamai sho blai ngi mangim kwa sho I ka prathai yangi ken on pandap do man sem ba khoj ka dei ka jing kha thamai ka dei ka jing kha pat hau man sem ba khoj ka long ka badon kam lada chu kha yangi na ka klem na ka bor man sem ba khoj klem na don ka ta ka jing thrang ban le ka ba klem na pan bor no blai nginam la ban yo man sem ba khoj te ngine poi ha ka sngi ka ba khadu jong ka jing pulei jangi hang ne ha ka sngi ka ba saw ka kren chapang ka gospel kat ku mu Jisu ha ka ne ngila pulei na kat khot spell and that jangi kat ku Marcos iwei khat saw khat san ka yithu ingi had den bala bendi ya u Yohanes u Jisu la wan chakil ya u de lap ya ka gospel u blai hadin ba ya u Yohanes la set bendi u Jisu ula wan shagalilaya ula sedang banya lap ya ka gospel u blai uda ong la pendep iya kaya ka himau blai kala jan tu pin kala bemut batu ngej ro ya ka gospel te hadin jong unong lam ketien uya jong uni Yohanes u Jisu la sedang banya lap ya ka gospel bala pendep ya kata kaya mud Jisu la wan ha ka por bat kata kaya ka bapiang ban ya lap ya ka gospel ban le ki kamba ban pen khia ki briu ban pen im ya ki belayap bat ban pelai kita ki bela ban ben hak da ka bor ka jong soitan kani kedai ka gospel kat kum u Jisu Christ bat kaya thu ingi hang ne kat kum unu nong tho ne kol nong ka ong ne ba u Marcos kulum lang hang ne ka basuk bat ka babet ka khubor jong u Jisu pa ki don lai teli ki nuksa ki ba la ai hang ne harum ba ka don hang ne ka por jong ka jing etho alpa bat ka por jong ka jing pendep ya kata ka jing etho alpa la etho alpa na do ka testament berim bala pendep ya ka da ka jingwan pat jong Jisu Christ banang ta ka don ke jingkular jong kata ka jutang nadu ke testament ka barim bat kata ka hima ka jong blai ya ka jing pendep jong ka dei shapang kata ka hima ka jong blai namaru Jisu dei taus im jong kata ka hima bala dangi priang yu ngindon bentaru kata ka hima ka jong u namar ka dei ka hima ka jong u kam dei ka hima ka bakan jado dei ka hima ka bakan jaman sim baru Jisu ngi i ba khot ya ki briu sha ka jing pen long senran ko mengi i hakal nong ka ba saw khat phra pin puli kit khot u khot yi tu ki nong tong do kha ban long kita ki nong tong briu ban ngi i ba leng ba jong ki ru khot iki ban ya lap ka gospel bat ba ki briu kin kala ka mut bat ban ngej ya ka gospel ka jong u ban ngi i ya ka jing thol pa ka jong u Daniel kata ka gospel ka jong u Jisu Christ ba thol pa ru dau Daniel kal nong ka ba khandai jong Daniel ka ba arphu saw hadu arphu nyeu jong kata ka nyeu pheu ta yeu bala pendep ya ka jing sedang jong kata ka nyeu pheu ta yeu ka sedang nadu snem saw spa san pheu nyeu ha shwau Chris ti ka jing khen snem kalong ha ki por men shwa ka testament barim ki khen snem na ubahe ki hersha ubarit bat kumta ki poi ar bc lene ar shwau Chris ki poi sa iwei nang ta kimdon 0 snem kimdon nyeu tau snem not bat ki sedang biang ar iwei ar lai sau san kumta hadu ar pho nyeu edi la pendep ya kata ka por jong kaneka Henry pho ar tayo bat kadai ka neka por bala pensle yo Jisu kum umesaya pipule haki kam ge apostol kalnong ka ba si pho gut khot ka ba lai pho pra ka yithu ingi ba dei ha ka neka por ba yo Jisu la pensle da ka jingwanu men sem khoi ha ka wa Jordan te ka jing pensle yo Jisu Christ kum umesaya kadai ha ka sngi bal pen baptis yo bat u Jisu plus dang he kam jing syakri ke kam yang lap ke gospel menangta hadin lais nem siteng yo Jisu la sanar phna bat layap house nem life away hadin u Chris bat kumta la pendep ya kata kaya
kani ka gospel ka jong Jesus Christ but hadu snem life husau edi lani hadinu Christ ba kumta ka gospel jong Jesus kala kut no isa ka jaj ben review bagi apostol kim lek yalap su isa ka jaj ben review hadin bagi la penyap yu Stefan daga jing len themau bagi la sedang ben lek yalap ika gospel sia ki gentil tinggi iya kani ka gospel jong Jesus kam sim la kut tang hai ki jaj ben review bat kala lek ru sia ki gentil ti kumta ka lek sia ki ri jong ka perthai baro ki senran jong Jesus ki apostol ki la ra ika gospel keleng kat sebagi lek habala pensitom ki la ra ika gospel kat sebagi lek perkumta ka balang Kristan kala naroy perkumta ngiyo ya ka jing roy jong ka kani ka khubor ka bah ka jing sapriang state jong ka gospel ka jong Jesus te ublay ru kwa ingi bangin ra ban pen sapriang state ya kani ka khubor khamtam ha kini gisngi lamba kilat pathai khubor kumne ngila bne sam sipi ya ka gospel ngila ban yalap ka ktin ka jong blay pidai ki norep pidai ki khana school pidai ki nongtrei pidai hakano kuno ka kam ka pitrai ublay ru ukhot ya pi ban long kinong yalap ya ka gospel ngi ya ka jing bamlar kam jong Yohanes Markos ublatho kani ka gospel ban ngi ya ka lat ka ba blay usha yu on rungbiang sia kata ka kam mission ban syakri ban ngi ba utho ya kani ka gospel ban ngi ya ka khubor ba bha ka jong Jesus Christ nakam ta jong phi ban jonga lengba kani ka gospel ke bangi pule menta ti blay ru kwa ban pendon kam phi nga i wei pe wei lemba ki jinga sam jong phi jonga kin long ka khubor ba ka jing amen sia mi ki wei bakin wan sha Jesus te kani ka long ka jingi pule ka jingi khublai sibo ni phi baro i wei pe wei bat ikini ki noi simata kani por te yai bu den ni nak wei kata yo sak wei pat ikil nong ki jongi ban kwa ban kerpat ya iya kemen ban ya lamingi ha ka jing dubai pen wai teng pena ma ki jing duai blai ko pa jing apna ko blai sibon ai ne kanta ka mil ai hangi bang ne plo chung mo de kten ka jong me don kar me dry ban ngi baro bangin sanang simta te yo ki ban wan ro kom jo ma do ha dry da ki bro ro ban sapet yarap me dry ki bangin sung tho bar nda pe ke dry dom sim khu chong me bon trai kam ki ki chong ki yarap me dry baro ki bas ki ban sngap ki ban pet leng ba ka youtube ban pha me mas mi khu ban kersoi ha ki no chong ki bakinang wat su kamne ya kaktin ka chong me bang plu chu ya ki jing ya kaktin ka chong me bang na ban su thu bar bang la ban khamjan chame don kat lem try bang i we baro man try pani na kaktin Christ amen amen